Menteri rang bakdo kari Narendra Modi unlet cha Gujarat ha ka jinglet balai sngi linter jong u nadu lashai ka sngi ha kini gilai sngi Modi unlet Shah Mahesana Baruk Anand Jamnagar Rajkot Bad Ahmedabad ka Central Bureau of Investigation kala ujor da ka mukot duma persya ya unong yalam ka seng RGD ubalong ru Menteri rang ba barim ka Bihar ulalu Prasad Yadav la ujor mukot duma ru ya ka kurim jong u ka Rabri Devi ka khon ka Misa Bharti bat khatlai ngot ki weipat ha ka jing kno kni jaka ban penyo kam railway ha ka por jong ka samoy jong ka jing senchar jong u Katanat sipai ling sun jong ka Indian Air Force Mynta ka sngi ka rakhe ka jingdap khandai busnem jong ka jing shakri babha jong ka bat kani ka jing rakhe ka lasdang ha Chandigarh da ka jing penya jong ka kinhun tem bat ka parit la penlong ru ka jing penheri ki ling sun na jong ka pong suknalik ha ka por no phai sngi Hadin ka jing pensangya ba arsnam linter ya ka jing penyele kanya kali namar ka jing shop ka klam COVID-19 Mynta ka adventurous new trip off-roaders ahor an penlong biang ya kani ka tamasa bala tip kum ka ahor 4x4 off-road challenge 2022 ka balong ru ka sien ka basaw jong kani ka limpung ya kani ka jing penyele kai la kawe ya ka lamas dang hinin ka sngi bat on sa pinkot ha ka pratarik ka kata Mynta ka sngi ha Kharsati Park Umtham Ribhoi district Inong ilam barem jong kaseng BJP iba JA Lingdo ilalet ban penyeso bat kaseng Congress ha Congress Bhavan hinin kasngi iba Lingdo ilaju aireng ha ki election na kaseng BJP henrei ila sha penlim no dasalet ha iba Edelbert nongrum iba long Mynta i MLA men ha kasnem 8,000 khatpra